Kasang Rikasi Sabni Federation RKSF mentakasngi karalit banyak kundu UDC ke West Khasi Hills uba Garrett Ellis and Dykes pen idor khas halor ka jingja hapang pernai menha ka country torik unai lur halor ka jing penlong ya ka jing penya khalai khwai dok ha habekran shikila pathai khubor hadin ka jing kundu UDC u president ka RKSF uba mau koridor khars imde ulong ba nakalyang juga seng kala kuntu UDC ba udai ban pensange no yaki ba kum kite ki jing pen khalai khwai dok ha tat hadu bandalala ban penmi yaki kendon ki ba perking bat ya menjurlang da baro Shushu ulo ongru ba kaseng kala dawa na UDC ban penshitom mekinau penyat ya kate ka jing pen khwai thong dak haka country torik unai lur bat ulo ong ba nakaliang jung UDC ula kran shai ba unsa khot ya kran mekinau penyat khwai bat ki bor district bat kin sa shongru dak ka committee ban shimrai halor kate ka kam Mission lawan ban submit ya ka city memandam ha u di mission ka West Khasi Hills na kam ta ka jingjia ka raja hang pom pernai te ka jing thmu ko jongi bang iwan hang ne kam dei bang minya kan tang ka jingjia po ka ne pu pom pernai re ka de nam ta ka we jong boro ka district nama bang i ba kini ki jingjia ki bala pendeng kali ki la pen sakut ik pun ba ki jing jenjar nu paj ba ngili i hakini ki media baro ki bala dep Tinek lang jong iwan bu hang ne kalong ba ngi kwa ba na kalyang jong deputy national usnan ola ka jong kitendon. Bat ka bangi ngi kwa le ngi kwa ba lakum nukum no ba hakam manta sipor UDC ude ban pendu shwa. Pasange shwa kan kam thong pai. Ti hadin nang tala da UDC ude ban sna shwa da kitendon. Hadin da sna kitendon min sia pe kalong kumno. Tengi ro ngila ai hi ka katukan ni teli kitendon ba UDC ude ban sna. Kawe ka bangi ngi bu kalong ba lakum nukum no kan de bet sanspa metar na kini ki swak pidludi. Kenang bakin like na kini kindeng kali kin like na kini kijing huri hura jongki hapok surau bat ka ba ka bangi kwa kalong ba lakum no ba hakan ne thong phai ko manta kalong ba udah ban bu bai silak hapok ya ka price kenang ba kanong ta ya kijing kisem jongki paj ba ngli i sibun kijing ut kijing nam jongki paj ba kilong kumi ki ba ha kilong pa ki ba bela ki ba sngi ki bangi i kalong ba ni sngo ki jongki skor kalong ba tang nak daw kanila kwai bun ba kilong yeng kilong sem ki prano om batang prak ling sem ka don ru ki hep ki ba ni ma em ta kalong ba kajing tu kajing them ha po jong ki yo ki hat kam dai shu tang na udrox hane ka ba ma menta ka ba mi kalong ba yo le yo kem na sak sami segi bro ki po ong ba ni tu na mangi kwa ban tip tiket kwai te kata ka de jing ting ma yang ni te ta ka ta wangi kwa menta di si sipon menta un pesange shwa unsna fai kendon ki babiang hadin la snai kendon ki babiang in sia pek in sia kmi lang kolong kumno tela kambiang ni degim sha ela ka biang pa ngin sale chupai ba ni le chupai ba ngin pek upai ba umon em ya ta kendon bu disi usna da umon ro ngin mi ajbang sak ma kolong ba menta dem pasange bi ni kam kwai